perlong ipriang siaw bahai fish kani ke jing pulih sabat school jengi hakani ke tieu menta ke tieu ngilai jampat shikalanong ke bakhat ar bat nadok kan tieu ke banangkong hadok ke tieu ke bakhat do khatlai sabatan ngio ngipej bat ngio i ya ka jing im ke jong jisu kat kum ke jing tho ke jong apostol Yonis bat syab gini yai syakmat na kerpat ya iba heme bain ai ngi kijing dua sedang tu ngi pidam kle jing doi boleh pa jing pa ne po try kena try ngi dan dap jing so keman abang yoi kini kala try ban ni sam ya kitin ka jong me try shakiwe pa try hani po try kerpat yo me bu chu me ban kat try ngi we hani po try ba kai ka bang ni sam try kan long ba wan khet snai jong me try kang ba ki bas ngap kiba pe ikani try kin yo jing ko try to sing ba dan kat me try ngi we pe banang ira bana ai bor me try ngi ai ngi try ta ching start ching champang try na ko posh ko pat kang bang nang la try ban ye sam ye tin chong me try na ko posh ko pan to sing me try ni sport chong pop map ki bang ni chu pe si me mala po tin sung pan ki bro amen amen bat mentang ini yat pat syakalanong ke bakhat ar kamat hakani kalanong ke keren ka kenta jong ka buram ka deng phna bat ke jingmi pat ngini yat ngini pulih shwa ke ka deng phna hato ke ka jingmut ngiyo i hakane ka mat lengba ka deng phna laringi pej ka deng phna ka long ka bakor dor tam bat ka long ru ka por ka bakerpang ka jong Jesus Christ ban oj kadeng phna lengi pej ya kadeng phna kalong ka jingpan sitom lane ka jingpan sitom jong ya ki brew ki ba pen khen gi an gi hukum kum tang ini ya ini ya syakmat ban pej ka kadeng phna kum ba ngape nga ong epi habangi phai syakadeng phna omdan ke jing i hun lane omdan ke jing i tanat ban pej namar hakadeng phna hede ke jingpan sitom ke bashir khi ya ki brew hakitu gi por la pen sitom daki nong Rom bat ngitip ba ya ka gospel jong Matthews ka jong Yonis ka yetho ingi ba syapang kumno ujisu sha nagabanta jingi wepewe bat ya ujisu ro la nyeo ya u kum unong pen khen namar ki pop ki jongi bat wala dang yo i ba kadeng phna ka long ka bai isi bat ka bas new Henry kadeng phna Henry lengba kadeng phna ka bamut ka jing syayap ka jong Jesus Christ halor kadeng phna ngi shem ya ki jing suk ka jing kemen bat ngi yo ro ki jing pen im de lengba ka jing sya ka jong Jesus halor kadeng phna hoi lada de klem da de ke jing yap ke jing su halor ke ding phna ngin om don kalat bangin yo ke jing imbom jikun de ne kata daw de gin sha yap ke jing jisu halor ke ding phna ngi yo kalat baru boleh thau kalat ngi ban pen imi ngi we piwe la ngi ngej hau jisu bat ka keren ro ke jing wan ra ke jing jisu ya ke jing ya de hapadeng jongi bat ubele namar ka pop kalapen ya khalat ingi na pedeng hapadeng jongi bat ubele badu Yonis badu apostol Paul uyatho ingi sikinong Ephesus kalau nong ka ba ar de khat ka ba khat lai bat khat saw ka yatho ingi ba ujisu hi ula penlong hajan yengi haubele dak snam jongu namar ma ulong ke jingpen yesuk jongi ubalo penlong ka we ya baro ar balo pen klem ya ka kenro pedeng ke jingpen ya khalat kadeng phna kalong kabamut ka jing chayap ke jong jisu ka pen klem ka kenro pedeng ka pen ikhlad ingi bat ubele kumta ngis ngyo tho ba langba ka ding phna ngidon ro ke jing kermen bangin yo ban impat ke jing im ka babaha watla de yangi la sha ring mrau ka pom Henry de ka ding phna ke ujisu ujob ya usoitan oj ngyo i ya ka ding phna kum ka jing pan sitom Henry ke ka jing thmu jo ka ding phna Henry ban job pat ya uta unong pen ya uta u soitan lani ka pom
kumta ka ding phna ka long ka kenta kaba buram hangne ro ka kren hakani ka lanong ka ding phna bat ka jingmi pat ro ka penpau shana ka penpau shayengi ba ka jingyap kam don bor ro ya ujisu ladangi lada kumta yangi ken ki parlok tongin ngej ha ujisu namal ujisu uyatho shai ha yonis shpeu arpra uyatho ba udon ke jing imbom jikut uro ula ban aingi ke jing imbom jikut ladangi ngej ha bat ka jing yap ro kamdon bor shu hangi ladangi ngej ha ujisu upol uyatho akinong korin khatsan san pheusan kumta ngiyo ke jing kermen ngidon ke jing kermen delang ba ke jing syayap ke jong jis holor ke ding na bat ke jing mi pat jong kumta ko ki parlong ke jing yap bat ke jing mi pat ki long ka gospel lene ka long ka khubor ka baha yangi namar ba ujisu ula job ya usoitan bat ru ula job ya ke jing yap bat ula mi pat menta hangne hakada khot kan mau ka keren ba syapang upilan kane de jing kali jong upilat haden baki kinong ilam jiu kilawan ra yo jisu ha upilat ula kali me melong mt ujisu uyatho mela ong bangalong mga ya kane khnang lakha yanga ban ya kane khnang ngala wan sya kaperte bangan yo phla ya ke jingsisya ue baro ubadalong na ka jong ka jingsisya usya skor ya kten jonga ke jingwan ke jong jisu lawan khnang sya kane kaperte pan yatho syengi ba ma ulong ta unong thau lene ban yatho syengi ba ulong mesaya ulawan ban yatho yengi ba dema uta ken uban ba eki pop jengi ban saj khoj yengi kumta ke jingwan ke jong jisu sekan ka perthei ula pen isna ki dak ula keren hidala de ngalong ke jingbi pat ngalong ke jing sisya ngalong ke lenti upen isi bon ki dak ba ma uhi ulong umesaya ladengi page ka bible ban hagni ki saw gospel ki tho shapang ke jing yap ke jong jisu hoi ki don hala ke jong ke jing tho hanre ki don ka we ke jing thmu ke jing mot bat ki kershan ro ya iwe pa iwe gospel ban ngin ya chekasing nang kong ka bakren ke ka jing shisha namar haka janmit sabaton ro kren shapang ke jing shisha ngin ya chekasing banang kong ro kren ya ke jing shisha ngine pe kham jiliu haden ba pilat ula kli jing kli ya ujisu uile tho ha nga me ong bangalong kumta ujisu ule tho ro ha ngalong uta uban phla shapang ka jing shisha uno badana kicing sisya usya skor ya kten jonga kumta upilat ul kali ke jing kali uno lane ka ke jing sisya kumta ngin ye pet ke ke jing sisya lan ngi pet ha yonis khat nyau ka ye tho sha ngi ka kten jong me ka long ka jing sisya bat la ngi pet ha yonis khat sound riu ka ye tho ngi ujisu hi ong nga ubalong ka jing sisya lan ngi pet ha yonis khat nyau ka yetho ingi ka ne ka long ka jing im bom jukut bang itho ya oblei uba shisha oi kan no ka long ka badan kam ingi ka jing shisha hi ka long ujisu kumta ngi deban priang ya ujisu hang ne ki uong ba uno ubom day ubom priang ke jing shisha day na oblei in ye pek kan dia dikata na uyonis kala nong kaba phra de khot kaba sauphin ribat sauphin yo telada nga ong kaba shisha bale pipim ngej yanga jar ubalong na ublei usha skore kiten jong ublei
Namar kata ke in phim ya sha skor na ba phim long na oble. Phim sha skor ke jing shisha wong. Ka ktin jong oble ka long ka jing shisha. Nambar ba phim long na oble na kata ka daw phim la ban sha skor ke ktin jong oble. Upailat utip ya ka jing shisha. Utip ya ka jing shisha haba upet ya ka dur ke jong Jisu, ka dur jong Jisu ka don kata ka dur ka ba khamper lading pet ya ka jing tho jong ke Ellen G. White. Ka ye tho ba upita pilot uyo i ta ka dur ke jong Jisu. Bat lang ba ke jing maham jong ka lok jong uro. Ka ye tho wat le snew yo ne ba hok. Kumta ka pan sakhi yangi ba Jisu long ba shisha. But ine ya no shaka kasngi ka ba ar ka ba keren hakmi uta ubreu. Bat ngakar pat ro ye ba hame ba in batai syayangi hakani kasngi. Kulishibon. Hakani kasngi ka ba ar ka ba ngi pet ka keren pang hakmi utau breu. Ba lai kani ka dekhot ka mawani pule na ki gospel yones kalong ka ba pra dekhot ka ba lai pra ka ba ong upilat ulakili kalong ayu ka shisha. Dia na ula ong yakani ulami na sabar sakita ki jiu pat baru ula ong ki ngangam syam ka palat setia hu. Bat sakawe kalong ka ba khandai ka khot ka basan ka ba ong onnakum tau Jisu lawan mi na sabar udah pong ya kata ka pansket sya bat ya kata ka kup basau betu upilat ong te hakmi uta ubreu. Katan ka jingkali ni ka ba ong kumno upailat ula persang ban pins kau thu ya ki breu ban pan ni ka jing pelat ya Jesus Christ. Lada pipule na gospel yones kalong ka ba khat pra dekhot ka ba arpu pra ter hadu dekhot ka ba sau pheu pen i hang to ya ka jing kren kumbala kren hai ba penchat ka jing kren jong pilot ba Jesus ka jingkali jong ka jingkali upailat ya Jesus Christ. Wat haba upailat ulai osngau ya jing cuba jong Jesus Christ ula sngau tho ba uni ubreu dan kata ka jing le pelat ani ka jing le sneo ani kata ka jing to jing them dan kata ka jing le ka ba ule pelat kata ka an hadu ka ba hadu ka ba an pensitam na yu ani an sanar phana na yu ani ba an sanar phana na yu but ni hne ba pilot upersang ban pelat ya Jisu la ong shikini ula kren shikini pai ba uni ubreu dan kata ka jing palat lani ka jing le sneo hendai wi bat ba kini ki breu ki babon kini ki rang ba ling dok kim ailat ba un pelat ya Jesus Christ ki kwa ban sanar phna ya Jesus Christ ki kwa ban sanar phna ya Jesus Christ kadang ka jingkali hne ka ba kwa ban kali ba lei ba kini ki nong ki rang ba ling dok ane kini ki parsi kini ki babut jongki ki kwa ban sanar phna ya Jesus Christ kadau kolong ba namar ba Jesus Christ ong ba ude khon joblai hendai ki pat kim ngit satia ya kata bat kumchu ka wei kalong ba Jesus Christ ulong umau ching thut ya ki parisi bat ka wei ru ka ba ki parisi kem sang tonat ya jing le chong Jesus Christ pi ngi i ba ha Jesus Christ ulana ka perthai ki parisi ki chu ya bot ya o Jesus Christ kat chaba ulai ki i ka jing le ba ka jong Jesus Christ ki i ka jing le kamba ka jong ki i ka jing pen khia ka jong i ki ba pang ki i ka jing le kamba ka jong ki ba bon rukom komta kim skam tonat ikani ka jing le kim internet ikani ka jing le jong Jesus Christ komta ki kwa ban sanar phai Jesus Christ ba ngi i ka to jingkali hne ba ka ba o pelat u persang ban penlat Jesus Christ ngi i hne ba o pelat dan kata ka bor dan kata ka bor ban pelat Jesus Christ nambar ki ba bon ki kwa ban sanar phai o komta o pelat ula sat ikti jong o baru ong to syem bato sanar phra phi ngam dan benta lang hakaba phi sanar phna ya o ni ubreu ya Jisu bat ada phi pet kham sorom kadan ka jingkali ka ong karno kalong ka ba shirkhei unong sensar ba mani blai thau o kwa ban pelat
yau chisu kat ba kin nong yalam bakin cha men siem chong ka chet ben rio ki ba la dei ban ithu yau ki kwa ban san apna yu pen ban ki jing kai ki bang yala ban siem nakane ka benta jongi nakane ka benta jongi hang ni ngi i ba o pilot o kwa ban pelat yau Jesus Christ o pilot ubam dan kata kajing nget ka ba ya dei ka ba ya ka ju ba kini ki ju ba kini ki ba kwa ban san apna yu o kwa ban pelat yaki hendai ka ba si bat kalong ba kini ki nong yalam ki parisi ki rang ba ling do ki kwa ban san apna yu Jesus Christ ki kwa ban penyap no yu ki kwa ban san apna yu wala ki ngi tip ba kini ki parisi ki tip ki nong yalam balang ki ba hakmat ha kam niam ki tip ka bible ki tip tin ka jong ble ki la landet tin ka jong ble hendai ka ba ki le bat kam long ka ba skam tonat ki jit ki jit man ya Barnabas ban ya Jesus Christ ki jit ban pelat ban ya Barnabas ban ya Jesus Christ ki jit ya Barnabas ban ya Jesus Christ but ngi hne ka bang yo chi kai na kanika sngi ka long bam wala ngi tip ya tin ka jong ble wala ngi la landet ya tin ka jong ble kamen toy ngi ada ngim penan kameka ha chi im jong man la sngi ladang ngi chupule tang bandet rukom hne ngim sham bo eka haga donut ke jongi bat ka weru ngi iba kum ki pastor lane ki nong lam balang ki ba khmat ki ba i kum ba ki sngo rible kum ki parisi handai ka ba ki ni ki parisi ki jit ya ka perthe kim jit yo Jesus Christ te kane kai hikai ngi bang ni ban dan kata kajing dai ka ba ya jan ba Jesus Christ ngi ban kata kajing dai ka ba shmet ka jongi ka ba ngi jan ba Jesus Christ ling ba kajing pule ya kan ling ba kajing pule ya ka tin ka jong blai but ngi hne ha ka nong ka ba khnai ka ba san ngi hne ba Jesus Christ upong ya ka pan set sha o Jesus Christ ubare khun jong blai o wan chani ka perthei upong uba ladingi berkhat ukhun jong blai haba wan chani ka perthei ngi la dei ban ai u kanika panset ksiar ba onpong hani ka ba ngi le ka long ka bom sang tonat ba ngi pen pong u da ka panset ksya da ka panset sya but kum chu ru hakane shoban pukut ikani ka ski ka ba kanika heading hani ka ong hakmi uta ubreo uchisu ubawan sakani ka perthei man pen im yangi ki ba pop uwan ban yap na ka benta chongi iwe pu iwe hakmi uni Jesus Christ ubawan ban ay la ka jing im na ka benta ka chongi iwe pu iwe Blish bone ba hamei kumbangi yo sngiao ba kumno u pilan nong mani belit hau u persyang ban pelat yo jisu penban ki nong yalam niam pat ki kwa ban penyap yo jisu ketu kamut baki jiu kitip ya ko hukum wadam penyap menam penyap hande kitmu ban penyap nakadau ba kim kwa yo jisu ba unlong usem lani ban long u bahalor halor jongki tungini ya no segasngi ka ba ar acisngi ka balai ka ba keren lapen dep bat ngakar pat ro yai kong yekmen ba in pensyayangi hakani gasngi Kublai sibun kasngi ka balai ka ba keren ka ba dei lapen dep ke ka bangi laban stu hangne lapen dep ne no ka keren hangne bat ke ka jing tmu jong kene ka kentin lapen dep ngila bane page na ka tin ka jong ublai ka bangi laban sem na gospel ka jong yu anis kal nong ka ba kat khnai ka dikot ka ba khat nyau ar khat nyau ar ngila ban pe ne bat ngila ban stu thu bat ngila ban sem ya kene ka kentin bat kum juro ar pra hadu lai pu nyau na gospel ka jong yu anis kal nong ka ba khat khandai ka dikot ka ba khat nyau hadu lai pu nyau ngila ban play kene baro phila bane plit hi ke bible jang phi bat phila bane pule hi akwa ban pule tang ka dikot ka ba arpu pra hadu ka ba lai pheu ka ba ong hadin kane haba ujisu
utip bala pendep mentah ya ki baro be en yo pendep ya kata kajing tho uang ngasliang te labu ukiu badap da ke bajeu hangta te haba kilaya pendap ya uspain da ka bajeu bad haba kilaya bu hau haisop kila kentiu ya ka sintur jong u te men ba jusu ula sim ya kata ka bajeu ulong la pendep bad haba u lano lenge ya la ka kli ula iti no ya la ka mansim ni hangne ha ka ba ujusu rekreni kene ki kentin la pendep ujusu ula klat no artat na kene ka pathe ti hangne ke kene ka sain ne ke kene ka jing tumu jong kene kentin la pendep ni ha ka testament ka ba rim ki briu haba ki le pop ki haban ra da khon lang brot bat peniap baka snam jong to khon lang brot kan sat khu ki pop ki jong ki ni ne khon lang brot ba ublei u ai ha ka testament ka barim namta ki briu jong u ha ka testament ka bathamai ublei ula pha ya lau khon bla khamare kumbala kular ha genesis kulong ka balai khot ka pakasan ba unwan uta ubriu uta khun jong ta ubriu unyu yat ya ta ubsen tingi hak tas ka bathamai ka ba ujusu ulawan hi dalade ha ka ne ka patai ban ba ki pop ki jong yi we pue bo nyap ha ka lor ting phna baksnam ju u kan tui baknang bai ki pop jonga ba jong pi inside khut ni i ba uta khonlang bro ka testament ka ba rim labu jeli da ujisu chris ubade khun jong ublei uban ba no ki pop ki jungi lengba kasnam ka jong u halum kalvari te paralok ba i ni i ba ujisu ulayap namta ka jonga jong pi yap mata jongi baro omdei tamta jong ki bru ki ba hok namta jonga iwe jonga bajong pi iwe pu baro tangin wan syakading phna ka jong u ba ai ba ujisu un sait khoi ki pop ki jungi hin plai ki pop ki jungi ba khnang ba ujisu un ala ban ma ki pop ki jungi bala pendep bangidom takam syu ban wara da khonlang brot ban sait ban wan rai da khonlang brot ban penyap pi u khonlang brot ba kasnam jong ba kasnam jong u kan sait khoi ki pop jungi hin rei ka jingyap ka jong ujisu kris kelala ban sait khoi ki pop ki jonga ba jong pi baro Blesibun kumbang yos ngeu ba ujisu ong la pendem kumbau ukula ro ingi ba unsawan shao ingi ba undit lam ingi sikata kejaka ka ba ulakre bat ngingi scam ro ba ujisu jukren tang da kesentur henry ule digi kam ike ega ba ulakren ba ulale bat gumta ngingi scam bat ngi kermen ken ba hakta hakawe kasngi ba ujisu unsa pendep ike ega ba lukular yengi ro kumjo ban ngi yai no sikasngi ka ba sao kaba ong ka jingtep kaba thli bat gumta nga karpat ya iba hame pa inkran lengkot ya kini ban pensyai kulai sasin ka jingtep kasi ka basau ka jingtep ka bathli akan chpang ka jingtep ka bathli ka jingtep chuno ka bathli hato ngi yach khamat ngi pa hani kal ai ya ka dekat bengi pulih na gospel yones kal nang ka ba arpeu dekat ka ban ningkong ba do ka ba nyau ngi nganon por ban pulih kini bro ska pai pulih hi hani ka dan ka jing kali ka bong ka ai ka badan kamingi shapang ka ai ka ba lapen pau na kini dekat ka ai ka badan kamingi shapang ka ai ka ba lapen pau au ha kini dekat lara pi pulih ni pin i ba ya ka jing yap ka chong Jesus Christ ha kasngi Friday ha kasngi pin kre but hani hakani ka dekat hakani ka nong ka tho bat ulami pat ha kasngi roibar but namar kata ba ha kasngi sabatan kala chan ba ha ka por bala tep ya u ya ka cingtep la leker ke bat om dan da ka bapura bat om bat ya ka cingtep la leker ke bat om da ka bapura hangni ngi ka ka ba dan kam hangni yangi ling ba ka ni khot ba hangni ka long ba ka kren ya ka sing sabaton ba ka sing sabaton ka long ka badan kam ka sing sabaton ka long ka sing ka ba la pen la ker khu ba la pen ka tang khoj da ublei hakaba hakani ka sing ngim dai ban le ki kam hende ngi ban shong thai
ngiri ban shong thach ngiri ban ai ka chingi ro shau ble hagan gasngi ban batalin kot hagan gasngi sabdan ngiri ban shong thach na kam baro ka ba ngim de ban le ka ba ngi le man la gasngi ngim de ban le hagan gasngi sabdan ngiri ban shong thach ngiri ban ai ikata ka por ka jongi bangin dan kata ka ching ekran ka ching slok spang ka tin ka jong blai spang ka tin ka jong blai but hane ka sakawi ka ching kli ka ong hane ka e ka ching mut jong ka chan tap khli ka bala khliap nada phi phai nga sha gospel unit ka long ka ba arpo khot ka ba pradu ka ba shipau hang ka pen ingi ba yau Jesus Christ ya hang ni pini ba ka Mary ka Mary haba kala lejban pej ka lum step dang step hakasingin kong chong katayo hakasingin kong chong katayo hakasingin kong pini ba ka lej pej bat kala ba to mau ba tap la pilihan hang no kata ching tap la pilihan hang no but kami issue kami chong Jesus Christ but kom tang alik ban kendo ya Simon ba Petrus but kala itu ha ki ka bala cha but an kom ta ha ba ki lek pet kami issue but ka miracle ong ba la sila ki dan ki bri ki ba wan shim kami chong Jesus Christ but hende ka ba skau ka ba ngila ban pensisha ba ya kamet ka Jesus Christ dan balawan shim hendai Jesus Christ ula mi ipat na bayap kalong ba ladangi ong baka ya kamet chong Jesus Christ la wan shim ni la dan bon lute pini hani ha ka khot hani ka kalong hi kala ya tho hangi ba umat hias ula tho hangi bala pahara ya chingtap kaba pelong ya kinong lute cingtep ban long kaba kaba ar kinong lute cingtep kicut to kitir kiba kodor ome kamet yap kaba put bat kaba lai kinong lute cingtep kilong kiba kirki bat kimcu kliap ya ki jan cingtep ngi iba hane kapen iba ka ong ba ki nongte lalaki nongte kiwan banonte kim dadan por banda penbet ale banda klip yang pada ka ba kilap pempra ki shim eta ka ba dan kam hendai ling ba kan ngi iba kapen shai yangi kapen shai ngi ba uci ya kamet ba Jesus Christ shimla ra shakawi per kajaka hendai Jesus Christ ula mi pat na ka bayap hani ka ong ba kamlong ka ba plana mar kata ha ka ba Yohanes ula ka jan tap khamat kabala kliap ulang ngej ba uci su la mi pat na ke bayam bat ka baskan tona he ka ka bangi yo ka jing kai ni kalong ba habai uci Christ ngi iba ka jing yap kam dan bore kam dan bor satya ya uci Christ umi pat na ka bayam bat kum curu kawan hangi ba an sapoi ka por ba ngin sayap no hakabigas ngi hande ka baskan tona kalong ba ngiru ladangi ya but ya ladangi but ya ka ba uci Christ uhi kai ngi ling ba kanika tin ka jong u ladangi le ya ka ba ubtha hangi bangi ban le ladangi ya be ka linti ka ba shisha kalong ka baskan tona ingi ba ngiru ngin chop ya ka jingjap ba ka bikas ngi anda uci Christ noman ka jingwan ka ba arsian ngi baro ki bangit ki bagongo ki babut yo Jesus Christ ngin mi pat ngin chop ikata ka jingjap khaliswa kublai shi bone ba hame jing pin shai jing pi lada ka jing tap kam sham la thli kanam don amdon jing ker men ro yo we pa we ban ro hot per the kumta ki parlong ngide ban snyo tho ba jisu ul mi pat pada ka jok guru kom un sapen mi pat ingi we la ringi ko ngo la ringi shani ha o ban mentang ini jam shi kesing ke basan ka bekeren ujisu bat ka Mary bat nga kerpat ro ye kong ye kemen ba in keren ngish phangkani kemad kasi kabasan kepada ujisu bat ka Mary
ke ai ka bangi la ban su thu hangne u Jisu bat kameri bat kameri ayu kane kameri hangne mar ka Bible dan shibun ki Mary hane ngi kedau shai in ke jeng blai bang la ban siam na u yo anis kal nong ka ba arpheu ka de khot ka ba khatway ter hadu khat phra ngi hane kane kameri kade kameri Magdalene kane kade kameri ka ba yo in kong yo Jisu ba umi pat na lum jingtep ngi ba hapor bam step ba kelej kumbala batai kayu in kong yo Jisu bo le mi pat na ki bayap te ngi ne phai pat ke ai kane kameri kane hi ke ju kameri habangi page na uyo anis kalnong ka ba khat ar kalnong ka ba khat ar ka de khot ka ba we bat ka ba phra kane hi ke dei ke ju kameri ka bala purwata oil umpne ka bla sle ya u Jisu ka bla sle ya u Jisu ha shwa ba u Judas undi ya u tengu I hoyo anis kalong ka pra de khot ba we khwe kene ka ju hi kamari ka de kamari ka bala sha kembar ki Pharisee ba la kilala pe ka ba ka de ka nong klim ne ka ju kene kamari ka bayo in kong yu Jisu ke e ka bala ba su thu hangi menta kene ka ju ka kan thei ka ba de ka nong klim kene ka ju kan thei ka bala pensle umpniang yu Jisu ba kene ka ju ka kan thei ka ba layu in kong ya kata ka jingwan ya kata ka jingmi pat ka jong Jisu te perlok ngi thu hangne ngi watla ngi long ki nong pop ngina don ka por ngi bangan kela bangin wan ha jat jong Jisu watla ngi long ki nong pop udang map yang nga pi kumba kane ka Mary kadang yo lat ban wan hajan jong Jisu te nga bar phiru ngina don kapor kampat kutlat de nga pi Jisu Kristus la mi na jing tep boleh sebeneng ban kre kan ti yang nga pi te ai ba nga pi ngin pen kre bat ngin wan hajan jungu kna bangin don bentalang ha kata ka jingwan asin ka jong u ai ku bless bon ye ki jing pen shai jong pi kumbang yo I ba ke Mary kadang don kalat Jisu odang ai kalat ye ka kumta what's new do jing kermen haba pi le ki pop habi pi le ka pop ka bas new oi ka de nongkong ye pi ba ki de ban kla ka ba mun bat ban pai show Jisu namar ba Jisu mamar hau Jacob hau Yonis ka yitho ingi ba Jisu long bala kloi pan map iki pop iki jing bom hok jongi ku bless bon iki nong simanta hakaniga sabat school iki play sabat school jongi pat mentang ni pengkut no da ka bangi ya duai tengini pendem kire iki jing duai ai ngo ye meu blai unong thau bat nong pelong saji sen ngidap iki jing singu ka ba khrau ai meu blai kam tam me la pen la ingi bengin la ban pulei ktin ke jeme ban puson lang ba ktin ke jeme bat lang ba ke jing lam ke jeme ki ek e ro ki long ke be yaj be kin ke try bat ai begini ku khubor ka bengin sam kan long ka khubor ro sikto ki ban yo sngio ke ban sngap iktin ke jeme bat kan pen bat kan pen jam ke don ba e ke jengki bakin pai sheme kin ke try don kalam me ke try ingi be kat bengin simbanta hagan ke sabat school jengi paman ai ngi jing start jing champang kat bengin dang tray ka kam ke jeme sneo me a try khat pat jing ha teng Jisu ngadwai amen Amen.